Namar ka jing sakut slem ba aga result jongga District Selection Committee Southwest Khasi Hills District. Ka KSU Southwest Khasi Hills District lambat ka KSU Maukrowat Circle. Kila lek pania keren yau Deputy Commissioner ka District uba ti lengwa haka khat khandai tarik urampang ba udai ban le no ya ka result jongga DSC kabala sakut la slem ba. Kumban syupen kenmau bagani ke jing court application jongga District Selection Committee Southwest Khasi Hills District kadai ke balalong nado usnem arjar arpuar nrei kani ke kam kala sakut no bat ka klem la ban penmi ya ke result hadu menta ke sengi UDC ba ti lengwau la kular ba unsa shimkhia no ya kani ke kam bat unsa penmi no shen hakini gibna giban sawan Kaganhun ki doktor ki badan hapok ka Shatri Ayush Medical Association of Meghalaya haga khat kandai tarik urampang arajar arpusau kila lek bani kendo ya menteri sarkar bapet ya katanat ka koi ka kia ka Dr. Maisel Amperin Lengdo banwat jing tip halor ka jing penslam bantung Ayush doktor ya kani ka kenhun jongi Dr. Ayush layalam dau Dr. Alistair Lengdo ubadai u President ka Association rengkat ka jing senran lang jongi para dekot u Dr. Alistair Lengdo ulaong bakat kum ka jing tip balayo ka jing penslam ka dai namar bakam don ka service rule jong ka tanat ka koit ka kia jong ka sarkar jela na ka benta ki Dr. Ayush Ki bahiyang hasem kila le buram khaddu ya kemet badangsa jongu Amit Sinha hakashnong daking gon kalhipara Guwahati. Amit Sinha udai upulit sub inspector baladu ya la jong jing im jing ya accident kali kabalaja hakashnong Gurgaon Haryana haka khanyu tarik urampang arajar arpusau. Amit Sinha ulangat hagani ke jingja basngusi kat baudang lek don kam Delhi na ke benta ki kam office bala ban shed ta tanat pulit ke jela. Hadian bala pendep ya ke jing lek niam la ra ban lek on thang ya ke met syaga jaka lek niam thang met ya brio ka badon ha Kamakhya Assam ha ka steps ngi ublai ka khat pratarik urampang arajar arpusau. Ka Universal Advertising Hakasin penengkong kala penlong ya ka First International Universal Expo kam exhibition arajar arpusau ka badai ka yau yadi yathiet ka baheb ha po kanong ba shalong ya ka pala sedang ha ka khat sau tarik urumpang mentau snem kinong penyan kila pentip bakila sedang sam khusnam ya ki bajab khalai no sep nagani ka First International Universal Expo kam exhibition arajar arpusau ka bala penlong ha parking lot polo hakabala don kumba khandai ngut kinong job khalai no sep ki bawan ban thiet tiar nagani gayo ka procession Eucharist jongga Holy Cross Umkyang Parish kabalalong haka khat pratarik urumpang arjar arpsau kalalong ka Shirham bat ka Shongkun da ka jingi shimenta jongki pait reungai na kelengki parish ki bahap apo ka jelaniam jowai lasdang ya gani ka sngi da ka jingknya mas bakhoj balapen benta da u Vicar General jongga jowai diocese u Father Martin Shilla rengkan ka jingi senran lang jong parish priest ka Umkyang parish u Father Francis Sebastian hagani ka sngi la sakhiru baki don shispa khat prangut ki hebrit ki bala yop diang ya ka communion banengkong haga jing im jongki Shuagani haga sngi sajan ki don sanpulai ngut ki samla ki bala yo ya ka sacrament jing penskem bala ai do bishop ka Jelaniam Jowai Most Reverend Ferdinand Kar kum shibenta ban kentiu bat penslor ya ki samla jong ka dong ka thain sora ka kenhon sora dance academy kala penlong ya ka sora icon season 2 grand finale halom sainar light reng au sora ya kane ka kenhon sora dance academy layalam do samla Bobby Nongrum harangkat ka jing etrelang bat ka dong lom sainar light reng au ya ka nam la do la ra da ka kenhon B-boys rapper ka bala yo ban ra ka song pisa shipo jar tengka ya ka nam baar la ra da I Rufinia nongkenri I bala yo ban ra ka song pisa ka basan hajar tengka bat I Sony Wilford Sotun ilawan haga kerdan ka balai I bala yo ban ra ka song pisa ka balai hajar tengka I Alba Queen swear bat ka kenhon Dotling Sisters kila yo ban ra ka song tengka ka ba Marshi hajar kum ka consolation prize bat I hebret Isa Mary nongkenri ila yo ban ra ka prize bakerpang ka Umlengka Sports and Cultural Club haka khanyo tarik ubnai rempang arajar arpusau
kalapun long ya ka Premier Shong Sbai hamaran football ka sinong ulmangka ha kapalawan sa kilang daki rangba jong ka sinong lembat kilong kemi ki samla jong ka than umlangka bat uba lufas majau ubalong ru kum kongsan ha gani ka sngi play ki sipai kila penjur ke jing pahara ha Jammu and Kashmir namar bahaka arpau tarik mentau benai menteri rang bado kari Narendra Modi lek banbu mau nong rim naga benta ki projek beper ki bakot hadu laipo hajar sanspa klor tengka ki sipai kila bu daki kerdop hamman laki lat bat barok ki yeng bon mala patlah kurup no dak sipai komando Lakmi lenti bakindon kumba silak ngut AA kipat ba kiban wan syaka jingelang jong Modi. Unong yalam jongga Samajwadi Party u Akhilesh Yadav ulaong ba yasnok tilang bat ka Bharat Jodo Naya Yatra jong Rahul Gandhi ha Uttar Pradesh tat hadu bandala banya Sam constituency ha pedeng ka Congress bat ka Samajwadi Party. U Akhilesh ulai thu bakila syong jingelang labun sien bakila dep ban penbek yaki kerteng ki constituency Henrei kapasa tang ban shu Shimrai khaddo hadin ke jingi keren ha ka kela kapasau bat ka sarkar pedeng unong yalam jong ka kenhon kinong rep u Sarwan Singh Pandher ula ong ba on sange shwai ya ka jingi ki hado ka arpoi terik mentau benai khanang ban ailat ya ka sarkar bakan Shimrai ka jingi keren jong ki bat ka sarkar kalajan poisha ka jingi baik Nrei kidang ap mentaya karai khaddo baka sarkar kan sapan benar. Hakasien ka Bahnriu menteri rangba ka Delhi Arvind Kejriwal klem lek satya syaka jingkot hajir jongka Enforcement Directorate. Kumba shispa laipo teli ki yeng trap kila plo ha ka jakasa jong ki breu ki baklem yeng klem sem ha ka shnong Shahbad ha Delhi Nrei ha ka te jingja amshim ladon uweiru ubamansau. Khat santali ki kali pelip ding kila lek ban pelip ya kading kabala klang hagani ke jaka Shiphongut ki nong belati dawyong kila syak rakbor hagi leno najan kaput jongka Assam bat Arunachal Pradesh kani kala ha Changlang district jongka Arunachal Pradesh la suba bakala bandai ka United Liberation Front of Assam Independent lani ka Alpha I lani ka National Socialist Council of Nagaland lani ka NSCN kidon khat saungut kinong belah kani ka jakahan rei saungut kilayo ban pet krat no Menteri Rangba Adok Kari Narendra Modi ulakot jingelang ya baro ki Menteri Rangba bat ki sembut Menteri Rangba na ki jilla ba sansyar ka BJP ban perkhat kumno ban penkrek ya ka election MP Lok Sabha lapun long ya ka jingelang ha Bharat Mandapam ha ka jingelang Modi ula snap ya ka jing jong ki jilla ba per bat ula pentip ru ya ki syapang ki campaign ba per kum ka gaon chalo campaign bat ki weipat Menteri Rangba ka Manipur Biren Singh ula hukum ya baro ginong trei sarkar baki Devan Wan syaka jaga trei jongki ban trei ya ki kam bat ula maham balada don ginong trei ki bapen ken ya kani ka hukum kin syak pensitam kat kum ki kendon ai ula pen bena ya kani hadin baka kenhon jongki riulum kepala tip kum ka Indigenous Tribal Leaders Forum kala pen bena babaro ki office sarkar ki badon ha Churachandpur district ki Deiban Khanglut la pentre kamru ya ka an balada ki nong trei kim wan sha jing trei onom seu tulap yaki ki sipai Israel kila kam ba kila janlap ya ka jakari jong nong yalam ka Hamas Yahya Sinwar badai wei na ki nong yalam ba plan ban hertma kensan ya ka Israel ha ka nyu tarik risau arjar arpulai ha ka ba syajar arspangut ki breu kila yap ki sipai Israel kila ong bakila yo jing tip ki batikna ba Sinwar rengkat bat ki bahayang hasam jong kidang persyang ban petkrat naga ketem pok khendo kaba laker tawiar dak sipai Israel kila pentim ba uri haga jaka baga Hamas ka set ya kinong Israel ki basya rabor kumta ki haban abshwa shipor arpor khnang bakanom ja AA ya ki basya rabor Unong yalam bahakli do jongka Iran Ali Khamenei ula kentu yakinong Iran bakin mi renti syaka jingi thabbot kaban long haka shitarik ulber ula ong baka election kalong kum upaya ba ubakersyan ya ka Islamic Republic ban ka dailem baka election bagi pai ba kila banwara jingkala hagari
Kumta baro ginong syoksyong ki dayban mi renti ban tep ya ka vote jongki. Kidon baro arspa khandai poteli ki constituency ha ki election MP ha Iran. Unong aiktin jong katanat korbari ka Iran u Nasser Kanani ula penrem jur ya ka jing irap pisa ka United States $1 billion ya ka Israel bat ulaong bakani ka jing le jong ka United States kalong kumba penslur ya ka Israel bakan yai biteng ya ka jing penyap brio ha Gaza. Kat kum ka jing ken jong u Kanani ulaong baka US kaya rap pisa $6 million shisngi ya ka Israel bakan penyap ya kinong Palestine. Kajing ya priu ha Palestine nakadaw kajing hiartma ka Israel ha Gaza Strip menta kalapoi siya ka arpu prajar kendai spa prapusan ngut. Dang menin kasngi ki sipai Israel kila khruit ting ha Rafah ha gaba saupong ngut ki priu kila yap. Bon ngot kila syatap telep ha kajing tua ki yeng ki sem bat bon ru ki bala mensau. Menteri rang bado ke Israel Benjamin Netanyahu ulaong ba kwa ban tuklar ya ka kam ki sipai bat umla ban khang ya ki sipai ban khanra ha Rafa namarba lara ki sipai ki kanran din kamut baka Israel kala syarem ha ki Hamas bat unam ailat dan leileiru baka Israel kan syarem ka embassy jong ka Yemen ka badan ha Egypt. Kalau pentip, balalap yang mediap jong he sipai ke Yemen u Major General Hassan bin Jalal Al-Obaidi, ubadai Director of Military Industrialization Department jong ka Ministry of Defense. Ki sipai jong ka United States bat ka United Kingdom. Kila ter de ki namding haktem jong ki leena Houthi ha Yemen. Nrei hado menta ompat yo jing tip ke babnia. Laki don em ki bayap bat katno ka jing julor. Kisipa US but UK kila khruit ting ya ki lena Houthi dai namar ka jing ya biteng jongki ban herthma ya ki chaj ha Red Sea ka Houthi ka herthma ya ki chaj ha Red Sea kum ka dak ka jing kersyan ya ki nong Palestine ki basya herthma ha ka Israel kito kilong kimat kublai.